siêu ca kuna jing tap thali ka pen pau shai putra yu em namar bu em na don ka jing keren namar bu em o kandung namar ngatim o ngatim putra yu ting in trong nga lòng trên lên đồi namar bu em kasihkan boy Shashi yang lanjang temajing imbang kadungan yale jing yam hakta gan om don borsho ngan ibu ram bating shan pan ngan tipu im namar bu im ngadan kajing keren namar bu im o kandung akmen namar ngatim o ngatim putra yu yayem jing im jong ngalong jing min toy namar bu em jing im jong ngalong jing min toy namar bu Kublai yepi baro manga pastor Nicodemus thank you ngai kublai resurrection Sunday yepi ki prabangai baro akak teng bathyang tam ke jong trai Jisu kani kadai ka sngi ka bakrau yau Kristan shitulup ka perthai namar bau Jisu ula job ya ka jingtap kam don bor shu halor jong ka jingyap kam don bor shu halor jong u soitan u haban dem krop haki kejat ke jong bat minta habo ula mipat ula kio hab shabneng bandan rengkat bat ukpa jong uba habneng ka khubor akwa banya sam lem bat pi ke para bangai hagan ka por syapang ka jingmi pat ka jong utrai Jisu ya ka bangala shim naka gospel kat kong Markus kalanong ka banengkong hado ka bapra ngan puli ya pi nakane ka benta onda kalala ka sabaton te ka Mary ka nong Magdala bat ka Mary ka kami u Jacob bat ka Salome kila tiet ya ke jing bi bakin yo wan ban pensle ya u te dang step hagas ngineng kong jong katayo kila wan sya ka jingtap ha mar kami kesngi kila kren parlok hite uban pentulun no ya umau yangi naka jingkhang ka jingtap te haba kila jengo kila yo balala pentulun no ya uta umau naba ulalong ubakrau haba kila besut te hakata ka jingtap kila yo ya usamla ubashong sya kamon ubala kop ya ka janle ka ba jensur kila syap tieng ru te ulaong haki
wat siap tiang piwat ya Jisu ubana Nazareth ya ubala sanar pna ulam mi pat don hang ni hakmi kajaka hakaba kilaya boyo Henry kele yathu hakisenran jong o bat hau Petrus baula lech shashua jong pi sha Galilaya hangta pinyo i o kombaula ong hapi haba kila mi no ti kila pet no nakata ke jingtap namar ka bas ngau ping bat ka bas ngau kendet kila ngat haki Henry kemshim layathu ru hano naba kila shepting ka khubor hakan ikapor sepangga jingmi pat ka jong u Jisu ngen yo i kasdang haka jing shepting ka ka baja yakini ki laingot ki kentei ka Mary nong Magdala ka Mary ka kmeu Jacob bat ka Salome kila thiet ya ke jing ilbi bat ki ban pensle ya u Jisu halenti ha baki yat kila perkhat mano menyerap ya ki ban pentulun lam ya utau mau Henry anda kila poi halom jingtep la shem baya utau mau lala pentulun ti ha bakila rung syapo jangga jingtep kila yo i ya usamla ya uwe usamla uba syong sakaliang kamon bat uba pong daga janli kaba jensur bat ka kubor ka bau ayaki wat shepting nama yo i yaki baki don hapdeng ka jing shepting ka jing kali hang ne kalong balai baki ni ki kentei kila shepting balai kila shepting kadau kalong ba kendiat sengi kalau don ka jing kiwen ha Jerusalem ka jing kiwen namar bala kem ya kenrat ya Jisu baki e la bishar ya la penrem me jing bishar la sanar pna ya la sempat la bom la pen pong pan senyat sya bat la tep ya om tang kata Henry kila shon sharp da umau ubahe halum jing tep kisenran kiba e ya utrai Jisu kila sakma u Petrus ula sakma u Thomas ula ja katu kat ningut kisenran kila set kop yala di hayeng namar baki shep tieng si kadai ya ki jiu kalangat ka jing shep tieng ka ba kraw kalong ka por ka ba dumtam ya ka jinget kristan ka jengki kali ka por habaki shem ya ka jing ka ba kraw ha ka jinget kristan ka jengki Henry kai ka ba jaya ki senran kila kan mau men bau Jisu udang don hang nia slapertai ulai thu lupa ba onsa kem yo onsa bishar onsa penrem yo bat onsa shale ben yo ban sanarpna baru Jisu ulang bahaka sngi ka balai onsa mi pat na jingtep dai kan ni kan ka bala pen scam yaki ni ki laingot ki kentai dang step bakin raya ki jing ubi ki jongki ban let shalom jing tap daka ba jing tmu ban pen sle ya u Jisu Henry ka ka baja onda kila rung halom jing tap gila yo i pen ban ya uta u angel jong utrai u ba syong hang ta bat anda kala kem ka jing shep ting yaki u angel jong utrai u la ong yaki wat shep ting ka jing shep ting kalangat yaki nolor baki ataka environment baki don kalapan long lupa bakin shepting kabar kalong bakim shim yo isu ya ka met ka jong utrai Jisu ubaki kmi nanti bansa yo ya ka met ka jong utrai Jisu Henry shim lai isu dai kan ni kan ka palapan shepting yaki Henry wangel jong utrai wa ya kata ka khubor yaki banong wat shepting kali-kali ka kubor jong ka jing mipat ka jong utrai Jisu baula job ya ka jing shep tieng baro ula job ya ka jing tap ula job ya ka jing yap ka jing shep tieng la weng no na ki jing mot jempar khat ka jong ki para bangai diit ngi em ha ka ni ka por ka ba baro ngidon hapadang ka jing shep tieng ka ba kraw wat balong kristan la ni balong kristan nadu uba kraw batri hadu Ramadan ngidon haga jing shep tieng ka bakraw laset kut yengi halaki jong ki yengi sem daka sorkar
Baro ngitip yau tau nyang jingpang. Uba syirkay, ubam don ke jing map, yano, bat bam don ke jing isnay, yano. Uba shim, daki pau hajar ki mensim ki bakodor. Ngidon hai ka jing ship tieng ke bakraw. Ki bangej ki jong utray, ki don hai ka jing ship tieng ke bakraw. Henry ka kubor hai ka niga step, hai ka niga por, ka bau jisu uan ra, lema ka jing mi pat ka jong kalong, wat ship tieng. Naman mga ngalajop, ya ke jingyap, ngalajop ya ke jingtep, ngalajop ya usoitan, wat ship tieng. Kabenta baar, ngiyo i, bau angel jong terakhir khat ban riu, ula ong ya ki laingut kine ki kentei, ki bau non wat ya ujisu, uang ya ki piwat ya ujisu Nazareth wala sanar pna, umdan hang ne, ulami pat, umdan hang ni kamet yap kabala bo kabala tep ya ujisu kala tli omdan met yap shu hang ta omdan jain sop shu hang ta omdan pay shu hang ta ulami pat usoitan ulay le ya kababhatam ban job ya ujisu ulay le daga buj ka bor ka jongo ban pendem yo Henry ula syarem ublay ba ukpa jongo ubahabneng uang kalabiang kapor kalabiang kapto daya kata kapor bau angel jong utray ula her na beneng syaka niga kendo para shwa beki kijat ki jong u kin tengko haga ni kesla kendo ke ai ke beja kala don ke jing kenyo jumain ke bejur kata ke jing kenyo jumain kalban pentulun no yau tau mau khang ke jing pentulun no yau tau mau khang jong ke jing tap kam dei ba ujisu un mi shabar ban pli ya ki senran bakin rung syapo bakin yo i ba ujisu ulami pat kin sakhi baga jintep ka tli kadika tagen ka kubor jangga jimi pat ujisu ulami pat namar ba uem kalong ka jingerman ka jimi pat ka jong ujisu kadika jingerman na ka benta jonga kadika benta jongi na ka benta ka jinget ka jongi ulang ka jingerman yangi iway pa iway. Kisenran kisaki ya kata. Iway Petrus kalau nang menengkong dekat balai ka ketien jong blay ka ongkum ni. Ka jingker ku ya ublay badi ukpa u Jesus Christ. Utrai jongi ubakat kum ka jingsen ai ka bakraw jong o. Ulapan ka arsin yangi syaka jingkerman ka baim da ka jingmi pat u Jesus Christ na ka bayap. Ka jingmi pat ka jong Jesus Christ na ki bayap. Upol Ukren ya kata manamar bau kalong ka jingkermen ka jingmi pat ka jong jisu na jingtem kada ka jingkermen na gabenta jonga kada ka jingkermen na gabenta jongi kada ka jingkermen na gabenta jongi ki banget iway pa iway bat dai kani ka papen scam yangi bangin ang la man syakri syo ya utrai bangin ngam jeli ha ka jingiet ka jongi ya utrai kat bagi sngi kinawan kat bau utrai umparwan ban syaw yangi ngena yai be sya ka jingjanai ulang ka jingkermen ka jongi ka benta ka balai ngenyo i hang ni bau angel utrai hakar khot ba nyo uang ye kini ki senran uang ye kini ki kenthei kele ya thu ye ki senran bat ya u Petrus ubalet sya shua jong pi sya Galilaya pila ban keli balai bah pedeng ki senran ki babon u angel jong utrai udah kedau ya ke kerteng ka jong u Petrus banong kele ya thu ya u Petrus kele ya thu ya u Petrus balai ong le ya thu ya u Yohanes le ya thu ya u Jacob le ya thu ya u Bartolomai bat kiwei namar bau tip bau Petrus u iit ya u namar bau tip bau Petrus ula jingai na u tip bau Petrus ula len yu u Petrus wala ula len yu Jisu ka donut ke jengu ka iit yu Jisu ka iit yu
U Petrus u balayo i marte yaki kamba ka bau Jisu ulale. U Petrus u baladon hasenda ga jong trai Jisu laisnem shiteng. Dai ma u baong ko trai lada baro ken len yeme rengat em. Harai u Petrus udai u tau senran u bala bot yau Jisu syodo ga jing bishar henrai ulalen ding ding dang dang yau kenrat banong nga ngam itho yau ula jengai na utrai herai u Jisu uad yau Petrus banong yakisran kela yatho yau Petrus ba u Petrus udai ban tip ba u kenrat ulami pat na jingtem u kenrat ula job yak jingtem ukwa ya u Petrus ban tip ya kabukum kata walau la pet jangai na utrai henry u Jisu ulet ban wat ya u sashi sen pat naka duriau Tiberias kat bau dang tong dok ha u Jisu u it ya u Petrus bat kani kadi ka khubor jang ka jingmi pat ka bau Jisu uat na ka banda jonga uat na ka banda jongi uat na ka banda kita ki belajar no dan apa yang jong pi pila jangai na utrai dan apa yang jong pi pila jengai deki po bon teli ki snam na utrai dan apa yang jong pi pila le pop yo utrai bat pi sngo ba mdan hok shu ban wan na kmat jong o pi sngo ba utrai ula kentat ye pi hada ke jingmi pat ke jong utrai Jisu ha kan ni ka por uwan ban wat ye pi utep ye pi da ka kerteng utep ye pi u ye pi wang ko khon nga ye pi wan nga wat pi ngalamap ye ki pop jong pi kumba wat yo Petrus uwat yang uwat ye pi bakata ka jingmi pat jong uang ngala sei no yo sni jong ka pop baro bat menta pilong ba khoj dayang ni ba upol uang dayang ni ba apostol Paul uang ba u u ba don ha Chris ulang u jing tau u ba thamai ba dayang ni ba ka jing i ke jong trai Jisu ka taplop na ka benta jong bat benta jong i ka ba ka tin ka jong blai gospel Matius gospel Yohanes nang balait khat ban riu ka thu ya kata dia para bangai bi kani ka khubor ka bang ngawan ra apeng jong pi siapang ka jingmi pat ka jong utrai Jisu la da na apeng jong pi dan apeng ka jing siap tiang bahkan ka step ka jing siap tiang la weng no da ka snam ka jong utrai Jisu dan apeng jong pi pila dan apeng ka jing du jing kermen ka jingmi pat ka jong utrai Jisu na jing tep ka ai ka jing kermen ka ba thamai ka jing em ka jong pi bat ka benta ka ba lai ngen yo i ba dan apeng jong pi pila jingai na utrai pi sngo ba utrai i chu ye pi hera utrai wat ye pi ba ukwa ye pi ba pen em ya ka jing em ka ba thamai bat pinang la bat em kambha kat ba ki sngi ki por kin wan ublei un kerku na kam ta ka buram jing u amen tongin ye duai try bu blei jing ba benangi aingu ye me ken rat be hagani ka por ka ba mel ai ngi ya kan ka benta ka ba crowd ko try be ya kan ka sngi ha ka ba ma me ka try be mela job no e ga jing tap e ga jing yam mela job no yo baman ko try be bat ka ta ka jing mi pat da me jing tap ka ai ngi ka jing karmen ko try ngi duai ko try Jisu ba korar ba ga jing ya lenti jong ye ki bangai ko try ba ha try be ya rap ngi ken rat be bangin weng no e ga jing ship ting ga jong i baro ablai la da na preng jong i ki para bangai ken try la da na preng jong i ken rat be ke bangin don ha pa ga jing ship ting ha ga jing ya lenti ga jong e ngaduai ken try ga jiplai luit ga jong me ken try men da weng no e ki baro ken rat be la da na preng jong i ki bla do jong ga jing kermen ko try be wan lampat e ga jing kermen ga ba thamai ya ga jing em ga jong ki ken rat be ba kanang ba kin pe cheme ko try be ba me long ga jing kermen ha ga jing em ga jong ki ken rat be hang ne par thai bat andala let no nang ne na par thai ken rat be la da na preng jong i ken rat ba bha ki ba jingai ne me ablai ba kodor ki ba snob kem dan hok shop an wan na khmat jong me ken rat nga duai na gam ta jong ki ken rat ba ka jing i ka jong me ken rat be me dang wat ye ki ba me dang wat ye ki ken rat mem kwa ba ka wei ka men sim kan jot no atrai re ba bro ken yo e ka jing em ka ba bam ju ko try ai ki ken try be e ka jing ko jing bot ka ba scam ko try be ba ki la ban yeng pat ken wan ban mare pat sheme ken try ken ka la ba mot men tau ta mai ken tau ta mai ka jing em ka jong ki ken try ba ha ken bot ban shakri me ken rat ken len la de ko try ba ha kat ba me rang i bet ban sa em ki ha par thai dokar khu ke ken rat be le ba ini por be ken diat ken try na ka ban ta ka buram ga jong me try be ha ka te me Jisu ngi pan amen